Mynta ka 4 tarik u Naiwieng, u Myntri ka tnat pynroi nongkyndong u Bah Hamletson Dohling u la ong ba ka sorkar jylla ka la pynlut jin 1600 klur ha ka shisnem na ka pla ka jylla ha ka jingtrei ïa ka skim 100 sngi ne ka National Rural Employment Guarantee Scheme ne ka NREGS. U Bah Hamletson u la ong ïa kane ha ka jingplie ïa u mawnongrim ban shna thymmai ïa ka office jong ka Laitkroh 12 Shnong C&RD Block ha Mawkdok ha ka jingdon lang u Bah Gavin M Mylliemngap, u MLA ka Sohra, u Secretary ka tnat C&RD u Bah Tibinlan Lyngwa, u Director u S Sadhu, u BDO u Bah PS Tynsong bad kiwei kiwei. U la ong ba ka sorkar ka ju pynkloi ban pyllait ïa ka pisa, hynrei ha kine khyndiat por ka kham slem khyndiat ba don ka jingpynkylla ïa ka rukom treikam. Mynta ruh la pyllait 130 klur tyngka na ka bhah ka jylla ïa ka bai tiar bad namar ba la pynkiew ïa ka bhah sha ka 75 na ka 100 la pan biang sa 300 klur tyngka na ka ministry ïa ka jylla. Ha kane ka sngi u la ong ruh ba ki don 80 tylli ki village organization ne ki VO bad 700 ei ei ki self help group ha Laitkroh 12 Shnong Block, hynrei mynshuwa ki don tang da ki 100 tylli ei ei. Shuwa ïa kane u MLA ka thaiñ u Bah Gavin M Mylliemngap u la ong ba ki office block ki wanrah ïa ka jingïajan ban pyntreikam ïa ki skim bapher bapher sha nongkyndong. U la ong ba la ju ïohi ba ki block ki don ïa ka bynta kaba khraw ban pyllait ïa ka pisa da ki spah klur ban kyntiew ïa ki kam pynroi ha nongkyndong, hynrei kaba sngewphylla ka long ba kim don ka pisa ban pynbha ne maramot ïa ka office lajong. Hooid baroh ngi tip shai kdar ba ki office block khamtam sha thaiñ nongkyndong, ki dei ki office kiba na ka liang jong ki nongïalam shnong, ba na ka liang jong ki paidbah man la ka por ki leit ban khmih sha kine ki office, ki ïakynduh ïa ki BDO, ïakynduh ïa ki staff jong kane ka block. Bad dei kane ka office kaba wanrah ïa ka jingïajan hapdeng ban pyndonkam lane ban pyntreikam ïa ki skim bapher bapher kiba na ka liang jong ka sorkar jylla ka don bad ki paidbah ki jong ngi. Bad nga ju ong ruh ïa kane kawei ka kyntien ba ngi ïohi ruh ba ki office block ki jong ngi ki don ïa ka bynta kaba khraw ban pyllait ïa ka pisa da ka spah spah klur shi shi snem ban kyntiew ïa ka roi ka par kaba ïadei bad ki shnong shane sha thaiñ nongkyndong ki jong ngi. Hynrei kaba sngewthamula ka long ba kam don pat ïa ka pisa ban maintain lane ban renovate ïa ka office lajong. 4-5 snem mynshuwa long tang kumba 300-400 klur. Mynta pat ha u snem ba mynta 2022 ngi la lah ban pynpot ki pisa haduh kumba 1600 klur ban pynlut ïa ki pisa ban pyntreikam ïa kane ka skim 100 sngi hapoh ka state jong ngi baroh kawei. Hapdeng kiba bun jingeh kiba ki VC ki ïakynduh, hynrei ki ïashah bad kam ka ïaid beit bad ka ïaid lynti. Bad ka skhem ba wan mynta hangne ka skhem kiba bun ki paidbah ki khamtam ki poh block ki VC ki sngew ki kham kwah ban tip, ki kham jingeh hapdeng bad kane ka pisa namar ki bai material, ki material component. Mo, na ka liang jong ngi katba lah hi ngi ju pyrshang ban pynkloi ïa kane bad jingsubmit jong ngi ki UC shapoh ka sorkar pdeng ruh ka long ka por kaba biang ha. Te tang mynshem snem ka dang khyndiat ka jingthut ha kaba ïadei bad ka system ka dang leh ba leh thymmai ka slem. Hynrei mynta shakhmat ngi sngew ba kane ka pisa mynsiem mynta ki bai material ruh kan seng shuh. Na kane ngi leh ban pynlait 130 klur na ka state share kaba dei ban siew ïa ka bai material component. Bad mynta pat namar ba la pyntreikam palat 75%, mynta la move biang shapoh ka ministry ban pynlait sa 300 klur na ka bynta ka ban siew ïa ka bai material hapoh ka state jong ngi baroh kawei.